Ngi kiba bun ki nonghikai ba kin ïasoh bad ngi ka Voice of the People Party. Kumba shi snem duna ar sngi ngi la ïoh ïa ka registration. Ngi la jop case ïa ka sorkar. Ngi ïoh por tang kumba shi bnai tam ban pynkhreh ïa ka election. Shi bnai tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la jop ha ki saw tylli ki bynta. Bad nga kwah ïa phi iwei pa iwei ba phin kynmaw ïa kine kiei kiba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta. Kaba nyngkong, ngi la jop ïa ka bor pisa. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Ki heh spah kiba ïaleh pyrshah ïa ngi ki la khlem. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Bad wat ka seng kaba la jop bun tam, kaba synshar san snem bad mynta kaba ïoh lad ban ïalam biang ïa ka sorkar, kam lah khlem da mynjur ba u Prah u la pynwit shisha ïa ki ha kane ka election. Lada dei ba kam dei ka Voice of the People Party, nga nud ban ong ba ha kane ka san snem kaba mynta ka NPP kan synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei donbok U Blei u la sei ïa ngi ki riew dap shynrang kiban ïakhun ïa ka election khlem tieng ïa ka bor pisa. Ngi la lah ban pynsngewthuh ïa u paidbah bad mynta ngi la jop bad bun ki la phai khmat ba ki ong ba ani ka jingïaleh mynta pleng ka long bad ka VPP nangne shakhmat. Ka seng NPP kam tieng ïano ïano ruh, kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, hynrei ka tieng khot khot mynta ïa ka Voice of the People Party. Ïa nangne shakhmat, hooid, wat la ngim lah, wat la ngim lah ban jop bun, hynrei ngi la jop nyngkong ha ka jingïaleh ka jong ngi beit ïa ka bor pisa. Kaba ar, ka jingjop ka jong ngi ka long, mar shu leh ïa ka election, ka VPP mynta ka la dei ka state party, kam dei shuh ka party kaba phi ong ban don ka ithuh. Ngi la ïoh ïa ka jingithuh, ka la dei ka state party. Shisien ïaleh ngi la ïoh ïa ka jingithuh kum ka state party. Bad ka vote share ka jong ngi ka la kiew haduh katta katta. Ka jingjop kaba lai ka jong ngi ka long ha ka rukom pyrkhat lane kata ka narrative kaba ngi ju ong ki Khasi jong ngi haba ki leh election kim ju peit ïa ka party, ki peit ïa u briew. U Khasi u jied, na kata daw ngi ong ha Meghalaya ka politics ka eh namar ba ka long personal centric. Ki briew ki peit ïa u briew, ym ïa ka party. Kum ki nongïalam ngi la leh sha u paidbah ban ong kata ka long kaba bakla. Ngi ong u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa kan hap ban bha baroh arliang, kam lah ban bha tang shiliang. Namar kata daw ngi ong ka donkam ban peit ïa u briew kumjuh ïa ka party. Dei namar kata la lyngngoh ngaiñ haba la jop u kyrtong jong ngi napoh Mawryngkneng. La lyngngoh ngaiñ haba la jop kyrtong jong ngi napoh Mawlai. Ba ki la lyngngoh ba la ïakhun shibun bah ki constituency. Ha Nongthymmai bad hapoh Mawphlang tang u polling agent ruh ngim don. Ngi ïoh ka jingkyrshan palat 4000, 5000 duna. Namar ba kata ka rukom pynshai jong ngi ka la ai jingshai ïa ki paidbah, ba ki paidbah mynta ki la phai sha ka party. Bad mynta kiba bun ki constituency ki phone, ki ong Bah Ardent phah briew shane, ki ong Bah Ardent ai prah ïa ngi shane. Kata ka dei ka jingjop ka jong ngi kaba lai ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi la jop ïa kine kita ki jingïaid lynti. Kaba sngewtynnat ka long ba ki paidbah kim ong ai briew ïa ngi mynta, phah briew shane, ki ong ai prah man la ka constituency ki pan prah. Ka jingjop kaba saw ka jong ngi ka dei kaba nga la kren hapoh Sohryngkham. Nga ong ba ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa kata ka jaka lane ka bynta jong ki seng riewlum. Ïa kata ngi la leh mynta. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng riewlum kaba paka, kaba nylla, kaba ki paidbah jong ka ri mynta ki phai khmat bad shaniah. Ha kane ka kynti kaba mynta ngi la dei ban ïoh ïa ka sorkar seng riewlum ba la ïalam da ka seng riewlum. Hynrei phi la i jia aïu, la shet kita kiwei ki seng riewlum, ngi la duh noh ïa ka sorkar ban ïalam. Hynrei ngi la jied ban don ha ka liang pyrshah kum ka party. Ngim jied ban don ha ka bor. Na ka liang ka jong ngi ngi la kwah eh ïa ka sorkar ban ïalam da ka seng riewlum. Ngi la buh ïa ki kyndon kumba 15 tylli ha kato ka sngi kaba ngi tyrwa ban ai ka jingkyrshan. Hynrei ngi dang pynjin sur ïa kata ka nongrim ka jong ngi ban ong kam lei lei, lada phim lah ban pdiang ruh, tang ba ngin ym ailad ïa ka NPP ba kan phai biang sha ka bor, ngin ai ïa kata ka outside support lane ka jingkyrshan kaba nabar. Hynrei wat ïa kata kim shym la pynsngap. Ngi mo ngi la i kaei kaba la jia. O don ki seng kiba kam ïalam ba kine ki nongïalam kiba khlaiñ. Hynrei ynda la kylli da ki nongthoh khubor, ngi la i lyngba ki lad pathai khubor, ki ong kumno, leh kumno la leit sha UDP na khmat te ngi hap vote beit nadien. Ngi ngin ym vote ïa kaba ngim dei ban vote ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party kan ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Lada ka don ha ka sorkar kan don ha ka nongrim. Lada ka don shabar ka sorkar kan don halor ka nongrim. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah. Bad ka don khyndiat kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Namar ba ngi la thrang. Pynwandur ha ka rukom kaba itynnad bad kaban don ka jingkyrmen na bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Ngi da kwah ba ma phi baroh nangne shakhmat phin sngewthuh ba kum ki nongïalam ki jong phi ngim don da kawei pat ka jingpyrkhat kaba ngin pynmyntoi lade shimet. Hynrei ka thong ka jong ngi ka long kumno ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngi kwah. Bad kata ka long ba ha kawei ka sngi ha u snem 28 ka Voice of the People Party ka dei ban synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kawei pat ka thong kaba ngi buh. Ngin ym lah ban poi sha kata ka thong lada ngi bakla ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kumba long mynta la bun palat kiba wan pan tiket MDC. Bad ha ka 27 tarik, ha ka 27 tarik mynba nga dang leit ban jngoh ïa ki polling station. Katba nga dang leit jngoh ïa ki polling station, nga la ïoh ïa ka phone call ba ki la pan tiket MDC. Ha ka 27 tarik, nga ong to ai lad ngin pyndep sha kane ka sngi thep vote seh. Bad hadien jong ka 2 tarik, ym don jingsangeh, la tud ki kynhun bapher bapher ban pan tiket ban ïakhun election ha kane ka MDC election. Dei namar kata ka daw kum ki nongïalam jong ka party ngi sngewthuh ba lada ngi bakla hangne, lehse mar shu sdang ïaid lynti, mar shu sdang ban ïoh jingshaniah, u paidbah ngi lah ban ym poi shuh sha ka thong. Na kata ka daw kaei kaba ngi kwah ban kyrpad ïa ki nongkyrshan jong ka party The Voice of the People Party ka long ba kumba ngi don ïa ka jingthmu kaba beit ban pynwandur ïa kane ka party, nga kwah namar kata ka daw ba phi phin ïatreilang bad ngi ki nongïalam da kaba ngi ngin pyntlun ïa ki kam da ka rukom kaba itynnad, kaba beit, kaba long katkum ki kyndon treikam ki jong ka party, bad ba ngin ym leh ïa kano kano kaban wanrah namar kata ka daw ïa ka kynrum ka kynram hadien habud. Don shibun ki kynhun kiba la wan na kawei kawei ka constituency. Nga ong ïa phi, don na kawei ka constituency kaba la pah haduh 20 ngut kita ki kyrtong kiba pan tiket. Kane ka la pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat, kane ngin hap ban husiar bha. Kiba ïaleh na ka NPP, kiba ïaleh na ka Congress, kiba ïaleh na ka PDF, kiba ïaleh na ka UDP, kiba ïaleh na Congress, mynta ki wan pan tiket na ka VPP, ko ki paidbah. Ki phi sngewthuh balei ka long kumta? Namar ka lyer kaba khlaiñ ka beh ha ka ri ka jong ngi. Ki paidbah kim kwah shuh ïano ïano, ki la kwah beit ïa u Prah. Te dei namar kata ka daw ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ngin hap long kiba stad, ngin hap long kiba sian. Bad nga la pynpaw ïa ki katto katne ngut kiba wan ban ïakynduh ïa nga ha ïing. Nga la ong, peit, lada phi wan pan tiket, peit, lada phi wan sha ka Voice of the People Party tang ban ïoh tiket, nga tharai kan bha ba phin wan sha ka Voice of the People Party. Namar kan ym don ka guarantee ba ngin ai tiket beit ïa phi ba wan pan tiket na ïing. Kaei kaba ngi ngin leh mynta shuwa ka long ngin pynkhlaiñ ïa ka party. Ngi la thung, ngi la don ïa ka Central Executive Committee, ngi la thung ïa ki Organizing Secretary ki jong ngi. Bad mynta ka party kan leit nyngkong eh ban pynkhlaiñ ïa ka party. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ngin ym pat ïakren candidate mynta, hynrei ngin leit sha kylleng ka ri ban pynkhlaiñ shuwa ïa ka party. Bad ngi da kwah ba baroh kiban pynïasoh bad ngi ka Voice of the People Party kin da sngewthuh shai balei ki pynïasoh bad ngi, kin da tip ïa ka nongrim ka jong ngi, ki dei ban tip ïa ka thong ka jong ngi, bad ki dei ban tip ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Lym kumta, ngim lah ruh shu pdiang noh ïa baroh ban shu ïasoh. Namar kaei kaba ngi tieng ka long ki kynhun kiba pher ba pher mynta kin wan ban ïasoh bad ngi. Bad ynda ki la ïasoh hadien saw san bnai kin pan tiket, ynda ym ïoh kin sa mih biang kum ka kynhun. Ïa kaba kum kata ngim kwah ko ki paidbah. Dei ne em paidbah? Haba phi kwah ban rung ha ka Voice of the People Party, rung da ka nongrim ba phin long ki shipai, ki shipai kiba kohnguh sneng ïa ka jingpynïaid jong ngi ki nongïalam. Rung kum ki shipai kiban pynkhlaiñ ïa ka party, bad ka party kan sa bishar napdeng kita ki shipai, napdeng kita ki nongtrei, kiei ki long ka jingthmu ban ïakhun ïa ka election. La ka long ka MDC, la ka long ka MP, ngin sa pynshong nongrim ha ka rukom kaba biang. Mynta kane nga la kren phi ïa, nga la ong ba la namar ba la bun pat ki nongpan tiket, imat kan sa poi ka por ba ngi hap ban khlaiñ basit. O, kato ka pynkulmar ïa ki bun, kam ruh kiba la sngewsih. Kam mut ba ngin pynkhlaiñ basit ïa baroh kito ki 20 ngut kiba pan tiket. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai. Kam mut ba ngin thoh kyrteng ïa kito ki 20 ngut kiba apply ïa ka tiket, ngin pynïakru hapdeng jong ki, em. Lada don 20 ngut, ka party kan shong da ka first round shuwa, kan don ka qualifying round kaba ngin shong kiei kita kine kiba ym biang ngin kyntait noh tang ha ka first round. Kata ka dei ka lynti kaba ngin leh. Ngin poi ka second round, ngin poi ka third round lehse. Bad lada ka poi ka por, bad lada poi ka round kaba khatduh, ngi shem ba don ar ngut lai ngut kiba ïa ryngkat bor, ar ngut lai ngut kiba ïa ryngkat nongrim, kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat. Hangta keiñ ngim don da kawei pat ka lad, lad ka leh da ka lottery system. Kata ngim lah ban lait. Hynrei kata ngam ngeit kan jia ha man la kawei pa kawei ka constituency. Ka lah ban jia tang ha kawei lane ha ka arngut. Namar kata wat nym pyrkhat, artatien te utu Bah Ardent kumno ong, ngin shym pynkhlaiñ noh sih. Te mut baroh 20 ngut ïoh ïa ka long na pdeng kito, em. Kan ym long, ngin da leh janai. Bad nga kwah ruh ban ong, lada mynta phi kwah ban ïohi ïa ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party, kaei kaba ngi kwah ka long, ai ïa kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ, long kiba long discipline hapoh ka party. Namar ka niam ka jong ngi kum ka party, ngin ym shah ïa kino kino ki kam kiba leh pyrshah ïa ka party, kiba long indiscipline. Nga tharai phi kynmaw, baroh hangne ngi tip ïa ka Mowai Moira. Ka Mowai Moira ka dei ka MP kaba tip bha hapoh Parliament, ka dei ka MP jong ka TMC kaba tip bha. Hynrei kaei kaba jia ïa ka Mowai Moira, ka Mamata ka pynhied ïa ka ha ka jingïalang hapdeng kiba bun. Namar balei? Ka party ka long halor ïa baroh. Ngi kwah namar kata ba ngin saiñdur ïa kane ka party ka jong ngi, ba ym don mano mano kiba long halor jong ka party. Te nga kyntu namar kata ha kine ki sngi nga la kulmar ïa ka YouTube channel, o la bun kiba la ïa project ïa kine kum ki MDC candidate, lada kiba la pynmih lyngba kito ki khubor. Nga ong ïa phi, sngewbha, kine ki news channel, wat nym rah ïa kino kino ki news kiba kam ba ki dei ki kyntien jong ka Voice of the People Party, namar ka party kam pat rai MDC ïalade ïalade. Kam pat lah ban rah ha ïa ki khubor ïa ki paidbah. Ngim kwah ban rah ïa ki jingïalam bamra ïa ki paidbah. Bad ngan ong hangne, kan buh ïa ka jingeh kaba khraw ïa ngi kum ka party ba ngin ai tiket ïa kito kiba la pynbna lypa lyngba ki lad pathai khubor. Ka lah ban buh ïa ka jingeh kaba khraw ïa ngi. Ngim lah ban shu ai tiket ïa kito kiba pynbna hi ha ki kot khubor. Ngi donkam ban sngewthuh ba phi dei ban long shong dkhot uba pura jong ka seng, phi dei ban long shong dkhot uba burom ïa ka jingpynïaid jong ka seng. Bad ka rai ka shong ha ka party ïano ba kan ai, ïano ba kan pynïakhun ïa ka MDC, lane ïano ba kan pynïakhun ïa ka MP election. Namar ngi sngewthuh ba kiwei kiwei ki party kin ïaleh katba lah ban pynpait, ban pynpra noh ïa kane ka party ka jong ngi. Namar kata ka daw lehse ki lah ban phah khnang ruh ma ki ïa ki briew jong ki ba kin leit ïa kine tiket ban rung la ka rung mynta shipor, sa mih noh hadien khnang ba kan hiar ka Voice of the People Party. Ngin ym ailad ïa kaba kum kata. Ngi la ïaid lynti. Nga kwah ban ong ba ngi la pyrkhat stad bad ngi la pyrkhat sien kum ki nongïalam. Wat nym artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Balei phin dang artatien ïa kata ka jingstad bad ïa ka rukom pynïaid kaba beit ka jong ngi. Ngin leh ïa kano kano kaba ym dei, hynrei ngin leh ïa kaei kaei hadien ba la pynshong rim. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi haba ngi khot ïa kane ka jingïalang ban pynsngewthuh ba ngi donkam ban nang pynkhlaiñ shuh shuh shuwa ïa ka party. Bad ynda ngi la pynkhlaiñ ïa ka party, mano mano kiba kwah ban ïaleh ki lah ban apply, kam don jingeh ha kata ka por. Hynrei pyndem pat ïa lade kein ha ka party. Pyndem kein ïa lade ha ka party. Ba lada ka party ka ibit nga kloi, hynrei lada ka party ka ong, ngan long shuwa kumne, hun shuwa ha kata ka bynta. Namar baroh ngi don la ka jong ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka jingïaid lynti mynta ngi dang shu sdang. Namar kata ngin ym ïaleh shongshit than ruh. Ngin ym ïaleh shongshit than. Nga kwah ba ngi wan sha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party, ngin wan ruh da ka akor ka burom. Namar kam long kaba itynnad, sdang pat sdang ka jingïalang la wan shad buaid hangne, ngam itynnad ïa kato ka jinglong. Kam dei ban long. Kam dei kaba itynnad. Namar hangne ngi wan ban sngap ïa ki jingpynshai. Namar kata lada phi dih, dih ha ka por ba dei ban dih. Wat dih dang sngi kumne, ka pynlehraiñ ïa ngi ka jaitbynriew. Ngan kren kum u nongïalam jong ka jaitbynriew. Ngan lyngkar ha ka jingim ka jong ngi. Pat dei por ban dih ruh la wan shad pynwit hangne. Nga teng teng wan ka jingkong wan bret na sha wan khnang nai. Te namar kata donkam ban sngewthuh. Ngin ri ka akor ka burom. Hangne ki don ki kynthei, ki khynnah, ki khyllung, ki riew rangbah, ki riew tymmen, ki riew don burom. Ngim lah ban leh ïa kano kano kaba i jah burom ha ka jingrakhe ka jong ngi lane ha kano kano ka program ka jong ngi. Nga kyrpad namar kata ka daw, burom ïa lade. Ynda ngi la nang ban burom ïa lade, kiwei kin sa burom ïa ngi. Kane ka long ka jingkyntu. Namar kata ka daw, ap ïa ka khubor jong ka party, ngin sa rung sha ki baroh ki constituency ha kane ka ri Khasi Jaintia ka jong ngi. Hooid, u president jong ka NPP u la pynpaw ba ka jingdon jong ka VPP ka lah ban ktah ïa ka election MDC ha Khasi Hills, hynrei lehse kan ym da ktah hapoh Jaintia Hills. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai, to kita ki nongïalam, ngi la bun ïa ki shipai ki jong ngi wat hapoh Jaintia Hills ruh mynta. Party ban wanrah ïa ka jingkylla wat hapoh Jaintia Hills. Hapoh Jaintia Hills bun bah ki paidbah ki la kwah mynta ïa kane ka nongrim ban ïakhun election khlem ka bor pisa, khlem ka jingpynthame, khlem ka jingpynbieit. Namar kata ka daw ka jingjop ka jong ngi, ngi jop ïa kaei kaei ka jingpynthame, ka jop ka hok, ka jop ka lynti kaba beit ïa ka lynti kaba kynriang, ka jop ka nongrim ïa ka lynti kaba ym don ka nongrim, bad ka jop ka lynti kaba shai kaba khuid ïa kata ka jingpynthame, ka jingpynbieit. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, nga sngew ai khublei, ngi la shu pynbna ba kan don kane ka jingïalang sngew katne, bad ngim shym la kwah ruh ban buh ïa ki shuki, namar lada ngim lah ban pynbiang shuki, ngi la rai wat ma ngi ki nongïalam ruh ngin ïeng lang tang shipor. Namar kane ka dei ka jingïalang sngew kaba leh ai ïa phi ki paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, kynmaw, ma phi ma nga ngi dang don ïa ka kamram kaba khraw haduh katta katta ban pynkhlaiñ ïa ka party. Kum ki shipai jong ka party, wat ju ngeit ïa ki hamsaia. Kine ki party heh mynta kin ym shong sngi, kin ym shong thait. Namar ki sngewthuh ba lada u paidbah jong ka ri u phai sha ka Voice of the People Party, kan poi ka por ba ka Voice of the People Party kan bat ïa u lakam jong ka jingsynshar. Bad ynda la ka Voice of the People Party ka la bat ïa u lakam jong ka jingsynshar, bun kiba tieng, bun kiba duh thiah. Namar kan kyndang naphang ïa ki kam bamsap, kan ban bam ïa ka bhah ka jong u paidbah. Ka jingngeit ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ka long ba ngin ïa im lang, ngin ïa bam lang, ngin ïa kiew lang, ngin ïa bit lang. Kam dei kum kito kiba don ka jingpyrkhat ba dei ban don tang katto katne ngut ki heh spah ha kane ka ri, khnang ba u baduk un shu long beit u mraw jong ki, da donkam bai kot hap leit pan na ki, da donkam bai dawai hap leit pan na ki. Ngi kwah ban pynduh ïa kaba kum kata ka jah burom na pdeng jong ngi kum ka jaitbynriew, da kaba ngi wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Te namar kata ka daw, leit nangne shakhmat. Kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kiba sngewthuh shai ba pleng ka seng kam pat rai ïano ïano ban pynïakhun MDC, kam pat rai ïano ïano ban pynïakhun MP, hynrei kan pynkhlaiñ shuwa ïa ka party ha kine ki ar bnai lai bnai bad ngin sa ïakren ïa ka election ynda ka por ka la dei. Kane ka long kaei ka khubor kaba nga kwah ba lada ngi baroh ngi long kiba ïeit ïa ka party, hangta keiñ kan sa wan kata ka jingkyrmen. Ma ngi kum ki nongïalam ngin sa lah keiñ ban shim ïa ka rai kaba dei eh kumno ba lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ai namar kata ka daw, ai lad ha ngi ki nongïalam shaniah ha ka jingstad ka jong ngi, ha ka jingshemphang bad ha ka lynti kaba beit kaba ngi don, ba ngin saiñdur ïa ka party bad ruh ba ngin sei ïa kita kiban ïakit lyngkor lem. Ma nga marwei ngan ym lah ban leh ei ei, i Doktor Ricky marwei im lah ban leh ei ei, ngi hap ban ïasei ïa kiwei pat kiban ïakit lyngkor lem. Kumba nga la ju ong, nga la ïaid lynti la katta snem, sa tang katto snem lehse nga la rung sha kata ka por kaba katto katne ngan hap ban shongthait na kane ka kam shakri paidbah. Ngam kwah ba ngi ki nongïalam kiba ïalam ïa ka Voice of the People Party, wat haduh shuwa ka sngi ka jingïap ngim pat lah ban sei ki nongshim bujli, em, ngam kwah kumta. Ngin sei lypa, ngin groom lypa, ngin ïalam lynti lypa ïa kita kiban shimti pateng ynda ngi la ïehnoh ïa kane ka seng kaba ngi la trei shitom bad ynda ngi la ïoh ban synshar ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata ko ki paidbah, kumba phi la ai ïa ka jingkyrshan, nang ïai kyrshan ïa ngi, ïai kynmaw ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. Ngim ju klet ban duwai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi long kumba ngi long mynta dei namar kata ka jingskhem, ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Bad kumba nga la ong, nga pynkynmaw biang ha kane ka por, mynba nga dang ïalap election nga ong ka jingduwai ka jong nga ka long tang kane. Nga ong, A Trai, ngam tip katno ngut men ai ha ngi kita ki MLA. Hynrei tang kawei kaba nga tip ka long ba u paidbah ha kylleng ka ri u donkam ba men buh ïa ka Voice of the People Party ha kata ka bynta ba kan long ka jingshngaiñ, ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew, kan long ruh ka burom ïa me U Blei ba ngi shakri. Kata ka long ka jingduwai ka jong nga. Bad nga sngew lyngngoh, tang saw ngut ngi jop, ka don ka jingshngaiñ shisha ïa ka jaitbynriew. Ka dei ne ym dei? Tang saw ngut ngi jop, hynrei ka la don ka jingshngaiñ, ka jingkhih ha kylleng ka ri. Namar kata ka daw ngi sngewthuh ngin hap ban ïaid da ka jingstad, ngin hap ban ïaid da ka jingshemphang, ngin hap ban ïaid da ka jingsngewrit kumno ba ngin lah ban nang sei shuh shuh ïa kiwei pat na ki dong ki thaiñ kiban ïakit lyngkor lem ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka Voice of the People Party. Nga sngewbha ban ai khublei ïa baroh kiba la ïadon bynta ha ka jingtrei ka jong phi ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. Ngin ym lah ban klet bad kaei kaba nga don ban ong ka long, kynmaw ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban kren da kaba shai ba kum ki nongïalam kiba phi la shaniah, ngin ym shet shukor ïa phi da lei lei ruh em. Ngin ym shet da lei lei. Kan ym don ka bor. Em, ngim, phi kren ïa ka ong sngewthuh, nga tharai phi bakla. Pan na kata ka BJP. Pan na ka BJP ka bakla. Phi ong bakla. Ngi dei ka BJP, ngi dei ka VPP. Ha, ngi dei ka VPP to. Yes, come on, Martin. Yes, come on. Yes, come on. Kaei kaba ngi kwah ban ong ka long ba kum ki nongïalam, kum ki nongïalam, ngin ym shukor, ngin ym shet kylla ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw, dei namar kata ka daw ngim kwah ba phi ki paidbah phin artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Phin dei ban don khyndiat ruh, namar kin sa don lehse nangne shakhmat kiban pynartatien, kiban pynmih. Peit khyndiat. Sngap shane khyndiat. Sngap, sngap, ne.